Ka step kaba bha bad kaba kmen ïa ngi lang baroh kiba lah ban peit bad ban khmih lyngba jong kane ka program ka jong ngi ha kane ka step kaba mynta. Nga pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka daily devotionals jong ka Good News TV channel. Te ha kane ka por bad ha kane ka step kaba mynta, ka khubor ïa kaba nga don ban kren bad ban ïasam lyngba lang ïa ngi baroh ha kane ka step kaba mynta ka long ïa ka bynta kaba ngi lah ban shem na ka shithi kaba ar ka jong u Paul sha u Timothy, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 16. Ki kyntien kiba ong kumne: Ka jingthoh baroh ka long kaba la pyrsad mynsiem da U Blei, bad kaba myntoi ïa ka jinghikai, ïa ka jingsneng, ïa ka jingpynbeit, ïa ka jingpynmlien kaba ha ka hok. Paralok, ka nongrim jong ka jingriewspah ha kaba ïadei bad kaba kynja mynsiem ka dei bad ka shong ha ka jingtip bad ka jingsngewthuh ka jong ngi ïa ka jingkordor jong ka ktien ka jong U Blei. Bad ba kumno ba kam long tang kum kino kino ki kot jingïathuhkhana lane tang kino kino ki kot history, hynrei ka dei ka kot kaba la pyrsad mynsiem, kaba mut ka long kaba im, kaba lah ban ai mynsiem ïa ngi, bad kaba lah ban pynkylla, ban thaw thymmai ïa ngi. Kumta, haba ngi tip ba ka long ka ktien kaba im ka jong U Blei, ka dei namar kata ban pyndap ïa ngi da ka jingburom ïa ka, bad ruh ban sngewthuh ba haba ngi pule ïa ka, ngi ïakynduh bad U Blei, ngi ïakren bad U, bad ruh ba U Blei kwah ban hikai, bad U kwah ban ïalam ïa ngi lyngba kane ka ktien kaba khuid ka jong U. Kawei ka jingmyntoi kaba ngi lah ban shem lyngba jong kane ka dkhot ka long ka jinghikai. Ka long ka jinghikai na ka bynta ka jingim ka jong ngi. Ka ktien jong U Blei ka ai jinghikai ïa ngi ha kiba bun ki liang. Ka ïathuh ïa ngi khamtam eh shaphang U Blei. U Blei u long ba kumno, kaei ka mon ka jong U, kiei ki jinghikai ka jong U, bad khamtam eh ruh ka ïathuh ïa ngi kaei ka thong kaba U don na ka bynta jong ngi ki khun ki jong U. Bad kawei ka jingmyntoi ruh ka dei shaphang ka jingsneng bad shaphang ka jingpynbeit. Jingsneng bad ka jingpynbeit hangne lyngba jong ka ktien ka jong U Blei ka thew ïa ka ktien ka jong U Blei kaba long kum ka ïit khmih, kaba pyntip ïa ngi kano kano kaba ngi leh, lane kaba ïathuh la ka long kaba lait ne ka long kaba dei, lada bad kaba ïathuh ruh ïa ngi lada ngi la bakla lynti. Ka ktien ka jong U Blei namar kata ka pynpaw ïa ka jingduna jong ngi, ïa ka jingbakla ka jong ngi. Bad namar kata ka long ka jingmyntoi ha kaba ka ai ïa ka jingsneng bad ka ai ïa ka jingpynbeit. Bad ka bynta kaba lai, ka jingmyntoi kaba ngi ïoh lyngba ka ktien ka jong U Blei ka long ka pynmlien ïa ngi sha kita kiei kiei kiba ha ka hok. Ka ktien ka jong U Blei ka ïarap ban hikai ïa ngi ban im ka jingim kaba hok, ban im ka jingim kaba shisha, ban leh ïa kiei kiei baroh da ka jingïeit, bad ban pyndon burom ïa U Blei. Ka pynmlien, ka jingpynmlien ka kynthup ïa ka jingïadei ka jong ngi bad U Blei, bad ïa ka jingïadei ka jong ngi bad ki briew, ban long kita kiba bit ban khot ïa ngi ki khun ki jong U Blei bad ki synran ki jong U. Kane ka pynpoi biang ïa ngi, ka pynïoh pat ïa ngi ïa kata ka dur, ïa kata ka burom kaba ngi la duh noh. Ka pynphalang biang ïa kata ka dur ka jong U Blei kaba la btep ïa ngi haba la thaw ïa ngi. Ka pynphalang pat ïa kata ka dur ka jong U Blei sha ka pyrthei. Namar kata ka dei ïa ngi ban pynmlien, ban pule ïa ka ktien ka jong U Blei, khnang ba ngin lah ban ïoh ïa kine kiei kiei ki jingmyntoi, khnang ba ngin lah ban im ïa kata ka jingim kaba ha ka hok, da kaba ngin dang jan bad U Blei. Ngin sngewthuh shuh shuh ïa ka mon ka jong U, bad ïa ka jingkwah, bad ïa ka jingisynei ka jong U. Shuh shuh ka ktien ka jong U Blei ka long ka tynrai jong ka jingkyrmen, ka tynrai jong ki bor baroh. Ka ai bor ïa ngi ba ngin lah ban ïaineh. Ka ai bor ïa ngi ba ngin lah ban ïeng skhem. Ka ai bor ïa ngi ba ngin lah ban ïaid ha kane ka jingim kaba ngi im. Namar kata to ngin ailad ïa ka ktien ka jong U Blei ba kan sam lyngba ïa ka jingmut jingpyrkhat ki jong ngi. Kan long ka jingbam ka jong ngi kaba ngin bam man la ka sngi. Ngin buh ïa ka ha khmat duh jong ka jingim ka jong ngi. Khnang ba ka jinglong, khnang ba ka jingim ka jong ngi baroh phar. Khnang ba ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi, ka jingmlien, ka jingleh, ka jingkam ka jong ngi kin long kita kiba la oh shrong, kiba la pynwandur da ka ktien ka jong U Blei. Namar kata kane ka khubor, kane ka step kaba mynta para bangeit, ka khot ïa ngi ba ngi dei ban sngewthuh ïa ka dor jong ka ktien ka jong U Blei. Ba ngi dei ban tip ïa ka jingmyntoi kaba ngi ïoh na ka. Bad ka donkam ruh namar kata ba ïa ngi ba ngin don ïa kata ka mynsiem ka jingsngewrit ban pdiang ïa ka jinghikai, ïa ka jingpynbeit, ïa ka jingsneng. Namar kam long kaba suk para bangeit ba ngin pdiang ïa la ka jong ka jingbakla ka jong ngi. Kam long kaba suk ban shah pynbeit hano re hano. Hynrei lada ka dei pat ka ktien ka jong U Blei, kane ka khubor, kane ka step ka mynta ka khot ïa ngi iwei pa iwei ban don ïa kata ka jingsngewrit, ban shah ha ka jingpynbeit, ban shah ha ka jingïalam jong ka ktien ka jong U Blei. Ki Khristan kiba san ha ka jingshakri Blei, kiba ïaid beit ha ka lynti ka jinghikai ka jong U Blei, ki dei kita ki Khristan kiba im da ka ktien ka jong U Blei bad kiba shemphang kumno ban pyndonkam ïa ka. Ngi dei ban sngewthuh pat ha kano ka rukom ngi dei ban pule ïa ka. Ngim dei ban pule ïa ka tang ban ïoh ban woh diah, woh dong, lane ban woh nia ïano re ïano. Hynrei ngi dei ban pule ïa ka khnang ba ngin ïoh ban kjit ïa kita ki jingmyntoi kiba ka ktien ka jong U Blei ka don ban tyrwa. Ka dei ïa ngi namar kata ban pule ïa ka ktien ka jong U Blei da ka dohnud, da ka jingsngewrit, khnang ba kine ki jingmyntoi kiba ngin ïoh na ka ktien ka jong U Blei kin ïoh jaka ha ki dohnud ka jong ngi. Da kaba ngi puson miet la bad sngi, da kaba ngi pule da ka jingthrang kaba shisha, ba kane ka ktien ka jong U Blei kan long ka nonghikai, kan long ka nongïalam. Bad da kaba ngi leh kumta, kan lah ban pynthymmai, kan lah ban pynkylla dur, bad kan lah ruh ban tei ïa ka jingim ka jong ngi. Ba kata ka jingim ka jong ngi kan long ka jingim kaba la oh shrong bad kaba la pynwandur da kane ka ktien ka jong U Blei. U Blei un kyrkhu ïa kine ki ktien bad ïa kane ka khubor kaba lyngkot ha kane ka step kaba mynta, na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Amen. To ngin pyndem ha U Blei ha ka jingduwai. To ngin duwai. A Trai uba U Blei bad U Kpa u jong ngi ba ha bneng, ngi ainguh sa shisien pat namar ki kiei baroh kiba me la leh ha ka jingim ka jong ngi. Ngi ainguh namar kane ka ktien ka jong me kaba me la ai ha ngi, ka ktien kaba im, ka ktien kaban long ka jinghikai na ka bynta ka jingim ka jong ngi, ka ktien ka jong me kaban long ka jingpynbeit, bad ka ktien ka jong me kaba long ka ïit khmih kaba lah ban ïalam ïa ngi, bad kaba lah ban hikai ïa ngi kumno ba ngin im bad kumno ba ngin ïaid katba kum ka mon ka jong me, A Blei. Shim namar kata, A Trai, ïarap ïa ngi. Ai ngi ka jingsngewthuh, ka bor ka jingsngewthuh, ba ngin sngewthuh ïa ka jinglong kordor jong kane ka ktien ka jong me, ba ngin bam ïa ka, ba ngin pule ïa ka, ba ngin minot, ba ngin testa miet la bad sngi, khnang ba ngin ïoh kjit ïa kita ki jingmyntoi kiba don lyngba jong kane ka ktien ka jong me, khnang ba ïa ka jingim ka jong ngi ruh yn pynkylla dur bad yn oh shrong lyngba kane ka ktien ka jong me. Ïalam ïa ngi, A Blei, ïalam ïa ka sngi baroh shi sngi kaba ngin nang jam nangne shakhmat. Kine baroh ngi duwai ngi pan ha ka kyrteng ka jong U Jisu, U Nongpynim jong ngi. Amen.